Kublai pi baro ki nong song snong jong ka jalna bat ya ki weavers ru kumju bat kham karpang ya ki nong song snong ki baham hapo ka eastern west khasihil district sngap ha ya ka ni ka khubor jing punmana hakaba nagliang jong ka voice of the people party lani ka vpp ka party pra kan pelong ya ka public meeting hapo ka snong mairang kata ka joka kan de hapo pendeng umyong madan shilia get yeu haga pratrik ujiliu ar hajar ar konriu hakapor nyau beje janmit Tegam tala karpan ya baro kinong sing snong ibana jan bat na jengai jong kani ka snong mairang lada phila pinsum ha ban wan ban simban talang hagate ka public meeting hagaba hagani ka public meeting kandon ka jimpen sai hagabe de bat ka by election jong ka mp syapolok sabha bat hagani ka meeting kindon kinongkren kum I doktor bat scam merbo ibade I candidate ban yakun nagamta kani ka by election bat kumjuru I doktor Erpes Rani bat kini kejing wan yusi benta jong fi kan long kumsi benta ban ajing kersan ban yasno ketilang bat ka voice of the people party nak benta ban yakun ya kam bamsam ya jing sniu bat ban wanra ya jing kala hapo ka jala ka jongi